Nagabintagi kubor baman kasngi pet bat subscribe ya u an ro gini kilonggi kubor bam dagasngi. Kawai ka jaka jungok kai pengan badai trai shimen ka ba ai kerteng Himani Resort ka badan hajan ka Kupli Dam hasnong Sapai West Gentle Hills District. Lapli ba ya ka artrik benai no opera ar hajar arpsan ya kani ka resort latei bat penya da uba je singkan da ka jingtmu ban kentiu ya ka jingjungok kai perthei bat ban pen I ba ya ka jing itenat jang ka mariang hakathan. Kay Himani Resort kadon hakajaka kaba jingyar ba bat kaba itenan kabadan harut kawa kupli. Ha kaba kinong wan jungok kai kila ban mat ya ka jingsuk bat ka jingjar jong ka may mariang. Kani kajaka kabyang bahaya kitu ki batrang ya ka jingsha palan na ka jingkuslai jong ka jingya jingyeng ba. Bat ka jingsa ha ka jingya day bat ka mariang. Ha kani ka resort lapin biang ya bun ki jingdon kam jong kinong wan jungok kai kum ki jaka sa bakun bat basung. Ki jaka camping, ka restaurant, ka ba ay ya ki bam shnong bat bam ba, ka jing penyat ling boating, ha ka wa kupli bat ru ya ki jaka shong kai bat shong nya harut ka wa. Ha ka ba ki long ba. Kilat pathai khubor utrai jong ka resort uba je singkan ulai thu ba ka jingthmu jong u kalong bantei ya ka jaka jungok kai ka balong ba ka jingyat ba jingisno ba ka mariang da ka ba puram ya ka mai mariang ba ka jing imshnong ulo ong ba ya ka resort lashna da ka ba pet ngor bha ya ka jingyada ya ka saudong saukun kham tam ya ka wa kupli da ka ba khen ya ka jingya lenti jong ka jingyada ya ka mai mariang kum ka benta ba kongsan. Uba singkon ula ongru baka Himani Resort kanong kalat ban pinmi kam pinmi jam ya ki samla shnong da ka ba ai kam ya ki try shnong ha ki benta ba pher kum ka jing sunshar ka jing yarap ya ki nong wan jingok kai ka jing shakri bam ba ka jing yada ya ka jaka kani kan yarap shibun ya ka yo ka kot jong ka shnong sapai bat ya ka than hi baro ka we ula ong shu baling ba kani ka resort ukermen ba ka than West Gentle Hills kan sapau pat ba kum ka we ni ki jaka jungok kai ba kong san hami khalaya kham tam mi ki ba it ya ka jingok kai bat jingya day bat kamariang eco tourism ula kentu ya kinawan jungok kai ban wan shakani ka jaka henry ba ne ru da ka jingya buram ya ka shnong ya ki pat ba ba ka mi mariang ka jingpli pat ba ya ki Himani Resort kalong kadak jong ka jingya chaprang jong ka jungok kai perthei ha West Gentle Hills District ba ka jingyo jingya rap ya ka imlang salang ling ba ka jingya trailang jong ki pat ba bat ki nong shna ka machine aku bikin kong pas dapat itu iladi teh ni iba kan ni ka resort ka Himani Resort ka di ka jong no manu balong try kan kita kan balong try ini tadi mengahi ke kerteng jong kan Himani Resort ngala ai kerteng kan bulak ke wilayah Thailand nabi sedang terus kita ka kerteng jong di resort ka di Himani Resort ngamne ngapit ajengai ngong Himamelani kum no ka po Himamelani ha kan ni ka jakamo yo kadon ka story ndai ni sotu menta ba ya kan ni ka resort la ai Himani Resort kamot ka di ka kerteng ba iba isngau i ilok ijong i ka kerteng ka jong i bat kwa ban pensa nam namal kata la ai kerteng ya kan ni ka resort ka Himani Resort de kum ta palong sakliat midon ke jing keli ban keli na kam iba de ha kan ni ka resort la ka nus non la punya ka kan ka resort kita ni la penyak la kum guna lasna Laisnem kani ke resort ala ban penyat ha kani ke jaka
bar kumju ru ngakwa ban keli iba ki ba ki ba kibo bat kidon hak ni resort Minta minta ka dan minta di homestay kumba sandali iba ajar karu cirum dan asli iba siajar dan lain. te ha ka be dei ba kane ka kam ka jong phi ma ka kam la jong ka jong phi te kila ban ye thu ini ba hakini ki lai kali ki snem jong ka jingya lenti ka jong phi ban pli kane ka resort ki kila ban ye thu ini ka yat bhane em kane ka resort kane ka chaka Minta kita yang himdang ka yaji ka serba bidang tunam ta ga nanti siting tang tahi bidang jinjar blok samban kini. kami so thu menta na kalyang jong iba I so thu balai snem ka jing pnya kane ka hamini resort jong I kalong ka ba yat let jong ti rei na kalyang jong I lapan pau ba ka baduna ha kane ka jaka ka de kalyang ka surong bar kalit kawan te kumta ngi so thu ban ngi kermen ya ka sarkar jala ka jong I rengkat ka jing trilang ba kasnong hang le po sapai baki briu kane ka jaka ki don kam ya ka surok ka babet ka babiang te ba kai ka ba phi kwa ban kran khandiat ye kinong wan jong kai syakne ka don hang ne menta bat iba bat ikong te kerpat iki pada ka mensim jong ka jing kemen yang subhai ngi ku be sibun ka ikong te menta kwa ban tip kham bha ya ka ni ko ba phi I hang te la tho imani resort te na kwa ban tip khandiat ka kerteng ka jong iba bat ikong la ban ni ba ka kerteng ka jong Katang janga di job baik sukan ngapat himani kongla himani kongla ka ku be sibun kong ba la itu iladi te hang ni iba ka ni ka resort ka himani resort ka di ka jong no manu balong try ka belum terakhir ini tadi mengahi ke kerteng janggan himani sot ngala ai kerteng kan jumlah ke wilayah Thailand duduk sedang to sempena ka kerteng jong ni resort ka di himani resort ngamne nga ngapit na jangay ngong himameleni kuno ka po himameleni ha kane ka jakamo yo ka don ka story ndai ni so tu menta ba ya kane ka resort la ai himani resort kamot ka di ka kerteng ba iba ismo I idok ijong I ka kerteng jong I ba kwa ban pensa nam namal kata la ai kerteng ya kane ka resort ka himani resort te kumta parlon sakhndiat mi don ke jing keli ban keli na kam tai ba te ha kane ka resort lakat nus nun la punya ke kane ka resort kita ngilakunnya dilakun guna lasnya laisnem kani ka resort ala ban penyat ha kani ka jaka bar kumju ru ngakwa ban keli iba ki ba ki ba kibo bat kidon ha kani ka resort minta minta dan minta di homestay kumba sandali iba ajar karu cirum dan asli iba siajar dan lain. te ha ka be dei ba kani ka kam ka jong phi ma ka kam la jong ka jong phi te kila ban ye thu ini ba hakini ki lai kali ki snem jong ka jingya lenti ka jong phi ban pli kani ka resort ki kila ban ye thu ini ka yat bhane em kani ka resort kani ka jaka Minta kita yang himdang ka yaji serba bidang tunam ta ga nanti siting tang tahi bidang jinjar blok samban kini. kami so thu menta na kalyang jong iba I so thu balai snem ka jing pnya kani ka hamini resort jong I kalong ka ba yat let jong ti rei na kalyang jong I lapan pau ba ka baduna ha kani ka jaka ka de kalyang ka surong bar kalit kawan te kumta ngi so thu ban ngi kermen ya ka sarkar jala ka jong I rengkat ka jing trilang ba kasnong hang le po sapai baki briu kani ka jaka ki don kam ya ka surok ka babet ka babiang te ba kai ka ba phi kwa ban kran khandiat ye kinong wan jong kai sha kani ka jaka ka jong phi kai ka jing kentu na kam ta kinong wan jong kai ha kani ka resort ka jong Ni ngal kum try jong ne ga resort nagiling jong ngala khat sumha ye bro ibawan najan na jingai nadu na asam na gelang-gelang di state badon agni ka rijongi tingala bidang sumha iki bat ledagi don keno jing apo jong ne resort
ikwa kiloi banyara biki ya hadu hal lenti singking ro ndak puar bagi wan pai dia ja bagadon ga ai jing jinjar kamtam ga accident na ga sini kuli ga ai ngila pular banyara biki ya sitengi hadu bukan Boleh sibun bah, sakin lihat ngakwa ban clear phi kani ka resort ka jang phi bu na mi ki bam jing bam mo ka ki bri wan sa ni ka chapa ba kun ki gi jing bam ka phi kat kumentangi dan tangi lokal jingbam lokal di restoran Padang Reh ni dan tangi jingbam kesi ada kat ki bakwa wan sini ki hab order ki chat kat ki bangila dan dan tangi jingbam kesi dan tangi restoran Padang to ni so thu ba ha kani ka restaurant ni yo so komen naga mesin yang iwato hanu ini por ukut i uyarab i hanu ini benta kamtam hi por man festival de kloy we chnong uyarab i hati leng di NOC agus ni haganu nu kamle we chnong i berbor de pengku de rab yanga dong de kade am kam hinu nu i de kloy rab se suble sibun de galeng chnong membar chnong kamtam yurong ba chnong de ginu membar am chnong de krek lang gigi suble sibun pi wadang krek lang ni chipram